Kulit bro sisi yang pernah sebagai sini ke video. Dia akan ikhlaman dengan IP ya ki report ki berit ki belingkot halor joni uknya Jepang coronavirus bat kumjur ban jubab ki katu ni ki jingkeli ki jongpi hai comment section bagi jingkwa jing pensai jongki katu kan ni na plan jongpi. Ai subhanallah ai. Tah ti kani hayeng malai tah kani kadai report ke bangala IP ni khlemat ti to ngani abi wud but ki report ki longkum ni nashkena hakaling setelah ke pertai ka hadu mangali ni video ni khlemat lale nen re ki jingthut nama ki jingthut re ka tu kani ngam bansing haban le biang menta kadai kapor shipho beje but kini ki long ki report bakata ka long bah ka pertai bro ko wi bri blayo ni khnya jingpang hadu ni khlemat na du sedang kala kod ya ka khalai lak nepsan jar shispa lai pun rungun bat ki bidang don hapo jing sumar ki kot ikas polak nyu poja ars pak nai pulai ngut penbut na ta ki don ki bala klat no nu khnya jingpang bagi la kot ya ka prap we jar san spa prap hongut bat ki bala yo ru ka jingkhia bagi la discharge no ni ki hospital jaka jing sumar ki jongki bakata kala kot ya ka lai lak lai pun jar nyu spa prap hongut ti bat kiri jong ka perthai ki balam khmat hakani ka kasngi kaban bune ini ki ban yo ni khnya jingpang kuma kalong himenen ka di US baka US menta kala dan kumba lailak na sana jar lai phongun penbut ka Spain ka dan kumba shilak sabo jar san spa phongun bat ke Italy ka ba wan balai ka dan menta kumba shilak lai sana jar san spa phapun riu nang ta su ka Germany ka bawan besau ka dan kumba shilak lai jar aswar hu prangut bat ke China ka ba juan be ka banikong hani kes kini kinti mentagi arsing laising beladap kawan mentah basan bakadan mentah ba prapla ja ars pasu kunangut hati ke jaka boong po China ki bun ki jaka ki bala play hakaban ki breun bakilala ban lek ban wan mentah khatway tayo ye ke baki ki khang re mentah ki layo ban lek ban wan bat re ki school ber ki we ki jinglang 4 yo re ki breun lala ban mi ban lek ban wan re ye kini ki jinglu 4 ki dang ile ban khang ti wud hadian na kata ke India pat kuma kalong menen ke dani ha ka kerdan ke bar fusau mentah ha kasin ke banikong nadu baka kiu stat kumni kena koi kesin koi pat kasin ke banikong mentah ka ne haju baka bamut ke dani ha ka benta ke bar fusau dani ha kerdan bar fusau ti ka hadu mengalai ini video ki bri blayo ini kunya jingpang hani pori jongi ke lakot di kesan hajar pras pa ribusan ngut bat nang ta ki dan kubasan hajar ars pa khat prangut per ki brio ki dang don ha po ke jing sumar bat kumju pat ki dan kuban shispa rib khna ngut ki bala khlap no bat saus pa nyu prangut pat ki bala yo mi no bagi bala yo khia bala mi no ni hospital bagi jaka ajing sumar ki jongki ti ki dan kumba kita ki top 5 ki banga juai man kasngi bagi top 5 man ki jela ki ban buni ni khnyang jingpang kumba kalong menen ni kadai ka Maharashtra ndai menen ga hanin kasngi ka kot ka dan kumba kelakot ika shihajar khal prangut ki brio ki banyo hangti ka jela po Maharashtra ti ndai benda kasngi kala dan kumba shihajar shispa life sangut ti kebar kumba kalong menen kadai Tamil Nadu menen ka dan kumba rus pak nai po ndai menta kelakot syaka news pak life prangut ka balai kadai ke Delhi menen ka dan san nyu pun rio menta ka dan kumba rus pak rio khandai ngut kadai ke Delhi ka menta balai ba ka basau kadai Telangana menen ka dan lais pak rio saungut pat menta ka dan kumba saus pak arpo nyu te nalor nang ta kebesan pada ni klimat kemdesu ke Kerala kuma kalong menen rimenta ka di Rajasthan but ke Rajasthan menta ke kot kumba lais pak prapu ingut ki ban yo ini kunyang jingpang ke bomut kala be ke Rajasthan hakani kaliang mo ti berkumjuru ki ban bone ban dan ki bri ban klan ni kunyang jingpang ru kedai ka Maharashtra ka kerdan ke banikong ka dan ke banyu arngut penbut pada ke Gujarat ba ke Madhya Pradesh ki badan marmar khan riungut ki ban dan ki ba klan haki jela ki jongki ti ki dan ru ki ba khambone na kini ki jela ki ban sha discharge ba kata kedai ke Maharashtra ka dan ke ba shispa khan nyungut ki bri ki ban sha discharge no ba ke Kerala ka dan ke ma prapulai ngut ki ban sha discharge no ba kita ki dei ke banikong ba ba ar kerdan te bar bagi pai pat chani ka notice ke jongi ni ka than chitel mi ke jongi ka sam ta kasngi ka lakiu kumba arhu praka hadu bla kumba report hakani ka website jo ka Ministry of Health and Family Welfare jong ke India ba kala don menta kumba arhu prangut ki brio ki ban yo ni khang jingpang but like nang ta kim don pat kinu ki jela ki ban yo thamai like ni kini ki bla don lupa kumba menen ka sam arhu pra Arunachal iwe Manipur arngun Mizoram iwe Tripura iwe berken thuplang ki borokhat kelumlang kalong lai phulai ngut ki bri ban yo
ban yo ni kenya Jepang hang ni hapo ka thaj mi ke jongi bat 4 don menuru ki ban khlap ni kenya Jepang Henry ka khubor ka bas ngutelat ka long ba ki tuiwe ba yo hapo Manipur bala yo ini Jepang Manipur la discharge no la ni la ai la penmi no ini ki hospital ba ka jing sumar ke jongi menamar ba ila yo kya ban la test negative kemud kham shim la lap shu ita ka Jepang hakamet ke jongi ti to kumba kalong menta hapo Meghalaya jongi 4 don kanu ka khubor banong ban pentikna la ya ka jingdon jungni kunyang Jepang ni kibri ban yo ini kunyang Jepang mo tiba kidon ru dapat jongi ki bekli ini ke jengkeli hakabai dei bat ka Bangla ti ngayo bani kran ui perlok jonga ban apo Jahangir University na thina po Dhaka po Bangladesh bat niki jinga jingtep ki jongu kalong ba kumba kalong hi ka kani ka ri ki jongi shaniru wat shatir ki ai ki lockdown ki jaka ba ki jula hakati ka ri te bat kini ki benta ki balong bordar bat jongka bajong ke India khamtam ba baide ba Meghalaya ka sarkar nang thik laile ban le sitam ban khang khang ban yadai ki brio ban mi ki chaka pai ba ban ki yo ba ki ya bio ba ki dan ke jing khle pai ba but ban le ta social distancing ka bangi ngi jule shikini ba banga jo ai ru ipi ki jing kai na koi kising koi pa ti halor kani ka Bangla ru ha jing shisha ka penpawi kani ba ka duna hakal liang ka koi kya ban penbiang yaki jing penbiang ha ka baya dei bat ki kini ki jing yarap banong ban te lakam lani ban ai ki jing sumar gitu ki bayo uni kunyang Jepang kuman chi tho kulum ipi ki khubor ki bajang thi ba ta ka long ba halor kani ki China bat ka Bangladesh kilaya te lok lang khnang bala ban ra ru na China i ta ki jing yarap ka baya dei bu ne u COVID-19 ni coronavirus mo ti nalor nang ta kini ki benta jong sel hat ru la sha khang menta ka tu ni sngi bat kandon ke jing pelaj lu la shai ke sngi ru nomor ban yada ko mang omne ban yada ki brio ban ya kendu ban pentikna ba kandon da social distancing ni ke jing jangai iwi bat ki brio kenum ya kendu than ti bat kumbala penpau dunia perlok jonga uang ba kini ki babun hi kini ki jaka ki ba kham kendong ki khamlai ya menta namar ba khambon kini ki kes ki ba jahang the hapo Bangladesh hadu menta ki dei bek ki ba jah ki jaka long pai ba hapo Dhaka menta ki dan ku san pu arteli ki jaka sa jong ki brio len ki residential area ki jaka sa but la sha khang khredap no khnang ban la kita ka jing ya rung yami ka jing yelet yawan khnang ban plat ya ka shnong ka nong ba hi na kani ka khlam COVID-19 ti ndrei ko makalong menta ka Bangla hi ka India kedan baru saw ka Bangla menta kedan ka bakhnai pufra ki dan menta ko bak lai spa lai phomut hakati keri ban yo ini khnyang Jepang bat ki dan ru ko ba arspa anyu phun rumut ki bri ki ban dan ki badang don hapo ka jing sumar kemut ya menta hi badang hapo jing sumar ki dan arspa anyu phun rumut ti ki dan ko ba ar phuing ngut ru ki bala khlat ban lai phulai ngut pat ki bala yo discharge ni ki bala mi no ki hospital hadin balai la banai hi jing sumar ka badang shu ya kata ka Jepang kamet chungi ka shu sedang mo ti la yang ta kini ki benta ki bordar bat ki we long bala khang khadap bat ki surok bat ki we ru la laile ban khang khadap khlang ban la ki jing yarung yami ha na kaliang ki ba bat kunju ru ya ki we ki benta jung ki dong kisnong ha ki jaka khamtam lele ha bai de bat ki jaka belong nong kendong hang thi hapo Bangladesh mo ti kini di khubor ki Bangla panai na leng jonga hanir klemat ti bat wood mentaru ngan juba pru khndat ye ki jingkli jing katu kan ni ba kata kalong ba dan ki baong ya kani ngam kan mau na kanu kaliang ti andre ngange ki babon ba ki kli kan ni ka ju jingkli ngan numla kan mau lut ki kerteng ki jongpi andre ki babon ba ki kli kan ni ka ba halor kata uta u dawai uba loong bala permi di kita kinong Australia bat kumta ter ti ngan situ ipi ngadap ile ini video ngan le biang sosial maka ta kalong ni uni di tau dawai uba ki kidang le menta kidang wat le research menta ba kita kurteng ivermectin mo ki ba de nang medical line kila ban tip hai kani kila ban pensai ru kani ti hendrai ya uni dawai udai ubalalap ka jing sha mdi bedang lap shen mdi bedang lap dang hinin ni dang hakini kisngi du bla develop na du ka khnai spa nyu pusan mo ti yoni udawai ha jing sha la de la ai udi uta belong antibacterial belong antiparasitic drug mo
but antiviral rule la benong uba yale yagi knyang Jepang la hakamet lani la kalong hakani ka la long no hakasni do ko jongi nomor ba kumi unir la long ba ki kidan ki jaja jingai jingyarap long ulala banirap ni do ulala banirap hagaban te la kam yaki jingpang ba per kum ki influenza ki zika virus kum ki kum HIV but nang taru kidan ki ba wat hakaliang gini badan yu wi ru kata kadi kum ki jingyo jingtep jong amo tienrei kerukum long jungni jinglong jingman jungni kunyang jingpang kalong kum ta ba udai tang ulat jingyarap tienrei kum ke jingwa jingtep kalong ba hoi ka lalap ba uyarap hakaban pentronyo yu tau kunyang jingpang COVID-19 hakaba ban pentronyo ita ka jing sapriang ka jong ni COVID-19 hakamet ka jong brio Henry 4 la pat ban pinsisha la open ko nye ti ya kani ka jing kani ka research ni ka jing wat bania kadi hang ti hapo ta Monash University biomedic discovery ti bat ka wishu ka bakrteng ka Peter Doherty Institute of Infection and Immunity ti hang thi kadi bro artli kita school ba kidan po Australia bala lam khmat da ka Dr. Wagstaff but kini ki artli ki school ba ki bai le kini ki jingwat bania but kani ki jingwat bania halor juni vaccine ni dawai jingsa ki le bro ko ka pertai wat hai India ru ki le ya kani da ka ICMR ti Henry kat hadu menta 4 don kanur ke jing penti kana ba uni dawai ulong sisa utau dawai uban penkoi Henry kadang datang ke jingwat bania kabamut ula banlong ula banumlong Henry kat bakampat mi ya katahi ke kubur ba latikna ba uni udawai ula ban penkhia ban la ailut sabaro sarkar ko perthei ban ai ke jing sumar te kahadu ban poi kata kapor kamut kat bang 4 poi kita kapor kamut 4 day mo kamut 4 don hadu ni kliman ti Henry kumakalong menta kadang ne hi tangkum tamo ti bad ye gitu bagi bakali bo ang makum no kiyo khia ya kanir ko ada batai kum no kiyo khia haba marsin yo new jingpang pe ngano ngi ni ko ba kibri ki ba yo new jingpang kamut bikin klat lut boro mo ti nomor ba balai haba yo new jingpang ki bon ki mo ki ba kidak kishin hakamet ke balong ba pila ban junjar ke ban ring penhiat musim pila bandon ya ka pila bandon jerho pila bandon set kemud bat kwi namar ba kaya day bat ka jung ring bat penhiat musim ke jongpi bar unpoi balada ka jur unpoi ka hadu ba uni jingpang un blok no lani un khang no ikitor jongpi ban ring penhiar musim bat de hadu ta kapor ba kala ban poi ka klimat bala bandu musim le ban dukut musim no ti Henry kumbak long menta ki babun par ki badang shu sedang ba marsin yo i lalap no ya taka ya kata ka jingpang hakamet ke jongki ki babun bat ngange ki babun ki asha bat ki yo ikani ke jing hikai ban ai di ki dawai ba per balang ngala banjir ni udi utau hydroxychloroquine ladang keno baklas bama menga tu hydroxychloroquine tienrei bat nalor jong ni kidang don ru kiwi tienrei kini ki baki ki jat dawai ki baki ki ai khnang ban le ban te la kam yu ki brio ki bayo ini khnyang jingpang ti kidan ru ki utawi doi baki khot utau Tamiflu kakaban ai ni ki jingerap na bata kini ki bayo ini khnyang jingpang tienrei kumpakalong hi ya mentahi kibriu lani ki jaka ki hospital bat ki badan biang hak medical field skoba ban pensai lang kani bat sebama yang ladang ngakum keno baklai kini ki boro mo ini ki dawai bagi ki ti Henry kumpakalong menta ki di kini di jingerap ki bagi ki ai lada kalong ba ubriu uyele u jinjar ban ring penhiar musim ki ada oksigen bat kum da ter rei kuman juba tai kelum lang pi kalong ba lada yo ini jingpang kamut ba fi pen shu ban sitom jor be wood ba pen klat no pi yo pang ba kalong suki pasuki ta kada ba sarkar ko pidan kam khat sausngi ban penti kenala pi yo nem nomor beli nomor ai dak suki bat long ba ka kiu suki ta karukom long ka jingpang mo tienrei lada lapat ban te la kam no pat haki por barang shu sedang kamut kumbalong ini hang ni po Manipur lani bagi wi ru ki jaka bagi breu ki ba la tikna ban yo ini khnyang jingpang hading katu kani biki lada tes lada ai ki jing sumar bala ki poi kata ki katu ni singi bala ai jing sumar pat lada ki tes biang lap no kalong negatif ko mut dan shu ita ki jingpang hakamet ki jongki ki mut kilala ban pentronyo ita ki ya kita ki khnyang jingpang bikin ya sapriang kamet bohi bro kawai
pi ngatrai yamentahi ke ditangkani ke bangang ala banai bat kawai ha ngandan khubor kawai kata kalong bah hakin nen gesingi ngayo ya kani kani ke dikemas ke bah hajing sha ngatip bur preng pi pingai ve pilatip ya kani ba ke sarkar ka ai ki riu pat ba ban snai kini ki mas ke sarkar jela ka ai kini ka ai kani ka jingpan bana ba ki pat ba ki la ban snai kini ki mas barkin air ya kajan barki we nakali ang sarkar ti khnang ba ban la ban pendap ya ki mas hakani ke jela ke jongi ti ladangam bakla ke target ke dei ko mashi paula ai ban la ban permi kini ti badan pedeng ki bahayeng bagi perlok ki jongi ki ba nang ban su bagi badan ni ka kor hayeng ki le ya kini bat kani kedai kedak jong jing snok tilang jong ki emlang salang kedai kedak jong kawin ni kidak ngomong tang kani ndi kedai kawin ni kidak habangi ngila bani bentah ya ki kam ki baper khnang bingi la ban ai ke jing ya ke jing mentoi na bentah jong ki breu ban bentah jong ki emlang salang ki breu ki emlang salang ki bam la ban yo ki mas bat ki we mo de le pi kwa ya kani ke jing tip ke babania ngam dan ki kontak ki hadu ni klimat yanu pin keli tian re la pi sungu dan ni kan le pi sungu kwa bandan benta ban kani subha ban drop hakini ki komen hapok ngani le ban irap ka kala ka dia kumnu ban bapila bandan bentalang ka ban le kum kini ki ye te hadu ni syam yang pada hui video ki report hadu ni klimat ki ditang kini te sesisin la shaik singi ngan saib ya ki khubor ki katu kani ke bede pa good friday berkumjur ki report dani kanu ke video ka bede bat kani jilong jingman jong ni ke pertai menta te ka hadu kini siam biang pat kata ka video ke bansawan te ngadi furnan rani sesien kublai